Sashin ke priang subha pi baro sak khubor haw bede bat ke kam thama jong ka Israel bat ka Hamas. Alien ketok ni sengi jong ka jing ya menjur lane kata ka agreement ban ya sange ya ka thama po Gaza hapdeng ka Israel bat ka Hamas. Ban menjur ban ya pelait no kita ki koidi lane ki hostages na baro atli ki liang. Bat kata kala long hakane ka sining kong ka bladap no hakaba kari Israel kala pelait hadu arah jan ngut ki hostage lane ki koidi ki badai. Na ka Hamas ba ka Hamas kala pelait ke ba ar phongut ai ki hostages jong ka ri Israel. Henry tang ha prang kini ki khendiat ngil ong ba ka Hamas kala penkhing ya ki babon ki agreement la ne ka jing yakut apreng jong ka Israel bat ka Hamas kata kalong ka jing bom pen phai pat ka Hamas ya ki khat khandai ngot ki mat yap jong ki Israel ki ba don hapo Gaza ki ba kan thop yak chi pai bat ki riu pat ba ha ka ba presiden jong ka Israel Isaac Herzog la ong ba kan jing le jong ka Hamas kalong kum ka jing penkhing ya ka sekolah la ne ka jing te ka bala menjur na du chwa kata ka jing ya sangai set la ne ka ceasefire. Bat susu kot kom naga jing menjur bat kajing patha jong kari Amerika bat ki allies jong ka long ba ka Hamas ka de ban pendam no ki tiar yele jong ka baro bat ba ka de ban weng ru i kajing sensar jong ka napo Gaza. Henry kini ki sisngi asngi yo i ba ka Hamas kala lum lang biang ya ki nong yele bat ki rukyang tiar jong ka ki badon kemba sipo hajar ngot ai na ka benta ban sensar bat ban le don bor hapo Gaza. Hakaba kila penyap ru ibopun ki breu ki bom ya menjur ne ki bom ya baik ya ka ai ka ba ka Hamas kale halor ke jing pen jong ki ya ka agreement ne kin don bat ki sos kular ki ba kila ya sain prime minister jong kari Israel Benjamin Netanyahu ula berngam bat maham jur ya ka Hamas balada ka Hamas kam la bat pendap ya ka agreement bat ka kular ka ba kilete ka Israel sachin pat kan sedang ke thama ka ba serkai hapo Gaza. Bat nakali yang di prime minister jong kari Israel kata Benny Gantz ulai thu bagi sipai jong ke Israel lani ki IDF kila ker tawar sodong lupa ya ka Gaza bat menta ki up satang ya ka green light lani kata kadak hakaba ka Amerika kan ai kata ka hukum bagi sipai Israel sin pat kin hertama ya ki Hamas ki badon hapo ke Gaza kat kum nak report ni kita long khubor per laong ba ka Amerika hapo ko jing lam jong Donald J. Trump menta kalapan kre bat penbit penbiang ya plan na kabenta bat sensar ya kasa bat mano bat sensar ya kasa kaba hadu menta nyempat la bantip ha ka de bat ka Hamas na kalyang jong kari Amerika bat kumjuru na kari Israel kalapan tikena bat badalele ru ka Hamas kanum yo syu bat sensar ya kasa bat na kalyang jong ki kila kular bat penduk jaj no sendon ya ka Hamas na po Gaza tin hum ta kan por put no chuang ne ngin sempat ha ka video khuble sibun ni pi porong.